Kublish boni ki parlok ki baju sang tenat ban peja kaneka video ha kaneka channel. Te ha kaneka video ngan ai ki jimen tip na ki kam lapla dak Army Public School APS Shillong na bentak ki post jong ki lower division clerk LDC bat supervisor administration. Te parlok sampai ya kaneka video hadu banakut bapnyo ya ki detail bakamnya na bentak ini ki post belapla dak APS Shillong. Te parlok ada video ibadang thamai ha kaneka channel sengaja wahab na ilaj ya kaneka video bat pen share segi parlok ki jong pi bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel. Ka Army Public School Shillong ka code application pi na bentak ini ki post jong ki lower division clerk LDC bat supervisor administration ki bede haki post jong ki contractual basis bat kelas dat pan media ki application form go jong pi kadai hadu ka khatwoi trik Januari arajar arpsau te na bentak ini ki post jong ki lower division clerk LDC ki nombor ki post ki belaj ki don tangkawai bat ha karta ka fill up na apply kadai ha karta ka basa pusnem karta bat na bentak ki ex serviceman kiri bendon hapo ka Samsung snem karta badha ka jinsiu ka ba arpo hejar nyausan ka haka shipnai ba nabanta ka karan pule ki shim ki bela pendap ya ka graduate na kano stream na kano ka recognized university ba nabanta ki ex serviceman kiri bendon chiposnem ka service kumu clerk ba kumjuro pide bendon ya ka computer knowledge kumki MS Office bat pidiro bendon ya ka typing speed ka ba khat arajar kantin haka shikanta bat kumjuro pide bendon ya ka basic knowledge haka accounting bat napta ki post jong ki supervisor administration ki nampak ki post ki belaj kedon tangkawai bat ha karta ka fill up na apply kadai ha karta ka ba san penyusnem karta bat ha ka jinsiu ka ba arpa hajar nyospa sapnya tungka haka shipnai bat nabta ka karan pule ki shim ki bala retire tani shong that na ka kam JCO tani honi officer bat nabta ka selection process ka dealing ba ka interview bat nabta ka application fees nil omdon te kumno fill up na apply nabta ka Army Public School Shillong requirement ajar sau na bentak ki post jong ki lower division clerk bat supervisor administration job vacancy te parlok lada pidon kamon bat ka karan pule pila ban apply offline deng ba ka prescribed format kane ka form pila ban yo na saiva bat kumjuro pila ban download na ka link bangalabu a description jong kane ka video bat piha ban submit ya baro ki relevant document haswa ka khatwoi trik Januari arajar arpsau bat kadas ka bapiha ban submit ya kene ka application form ko jong pi kadai ha ka Army Public School Shillong headquarter 101 area Labes Line PO Umlengka Shillong Meghalaya New Khandai Line not san te parlok ha kane ka video tang kini jimen tip namta ka APS Shillong bat lada pidon kano kapat ka bapim patsai bha sengawa ban komen ha kaneka video kubleshibon.